ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kendai Lat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise Haga arpau terik ubnai kela lengkot arjar arpuwai uba Estan Singh jana nongbet uba dei sordar jong nongwa mautamur soyong leadership harengkat kejinge don langjong uba forecaster nongrang u secretary jong hima nongwa lembat kiwei de kinongkit kam ka hima ula penhap perda ya kejinge lakai football bala pelong daga nongwa mautamur sports club Hagani kejingi lekai ka mautamur kala job ya kejingi hun final dak bayok khuri ka song pisa arpo hajar tengka rengkat bag trofi katba ka nongwa mautamur B ka pala syarem no hagani kejingi hun final kala yok khuri ya ka song pisa ka khatsan hajar tengka rengkat bag trofi katba kejingi kni ya ka kerdan ka balai ka jalot kala job ya kani kejingi hun bat kala yok khuri ka song pisa ka shipo hajar tengka rengkat bag trofi ka nongwa mau penar ka bala syarem no ha ka third place kala yok khori ka song pisa ka basan hajar tengka rengkat bat ka trophy abang arung bat ngadon na kade ka nongwa motomur ngasngo bangawan sa sunong lajong ngasngo bangawan hi hayeng lajong namar balay ngong kumta ha ka sitarik jong jiliw arjar kat kendai kasin ka baningkong ka bangiyo banyu kejat hang ne nongwa motomur ngakan maong ya don ka jingyalang ti ha school ha ka to ko pon ngayo iya pi kumki kinong song sinong hang ne ha ka jing i ritmen sim bat ha ka jing i sangsat adu kata-kata nadu ka to ko pon ila sedang ya ka banyak ki i jumut jung perkat jonggi rengkat bat leadership lembat ka kenhun hi berkawai kumki dekat bat kinong kit kam jong ka senat hima bat kum tang lai persang hi ya ka banya ikikam ban ngakwa ban ong kumne ban karpat yapi kinawa motomur kamtam daki spa snam pilamat ya kajing syai no ben tramdon mano nakaliang kinok sinsyar banwan peiwan jengo hakine ki artli kisnam ila ya persyang ya kaban wan hiar sene ban contribute ai na kabanta kasinong katao kabadon hangne kasinong jong ban let's say kidang don bun ki ai kijing pentame ki bada kumne kumtai nasa kamon nasa kadyang nasa dim nasa kmat ngamot panong kumne yai ap yai sya ngi kinokit kam jong kahima ngidon ka jengkit kli na kabanta jong pi kikun ki hajar bat kirayot kat bagidon hakane kadong katay ngapa ka jengkir kukerdo nakaliang jong nga kung kayeng kasam ay ka jengkir kukerdo nakaliang jong kahima nakabanta jong pi kikun ki hajar kibadon kamtam hakane kadong kathan jong kane kanawa mo to ni abang awan hang ni adon simon ki jingmot ki jing perkhat bat ki jingkit ki bakhya ha ka bede ba ka jing jong pi ki nong sem snong ala persyang banwat kilat ki lenti na kilang kibor ba hajrong ban penbiang na mentah kada ka suro kelenti ka singking jangai kadon ka jing sitom tendai ngi hapan sim no da gui karai no banwan ra ya ka jing sup jing san ya ka ya ke yeng jong pi kum ki nong sem snong bat kum ukli nong sansar jong ane ke hima jong ane ke snong ha ka bangin yo ya ka jing bit ka jing piang lang kata kalong na kaliang jong ang adon ka jing pia ka bajur ngangek lang ba ka jing duai ka jong pi ka jing karmen ka jong pi kajing ay scam kajong fi kajing he man sim kajong fi angay boblem nam ino niyan sayo lese hagi nagipor banwan ya kalanti sengking kabapin dek pinwan bat kumjuro nakabenta ka ni kamadan ten nakabenta ka ni kamadan ro kalong bangin sa tao kalat kalanti kumno bangin penhe nakabenta ka ni kamadan namala isang sot ha kajing ade ba kana gamadan ladang ya perkhat bat ki wei pat ki briu ki balayo sibun ki jingerap nakaliang sarkar nakaliang ka sport ti ka wei kolong ai khublei ru khamtam nakabanta ki samla nadu jalut kilawan ban yale ha kana gamadan kabaret
te ngangej baha kawai pat kapor pin sayo ikamadan ke bahe te kumju ru namau penar ke balayadon hang de ke balayele nak bentakan ke football kidai kamadan ke baret ngayo sengauru ha kamau penar bomdon madan football tanggawe nga kentu ya pigi kun samla nadu kamau tamur nadu ke jalut bat nadu kamau penar bat kini kip paramarjan kini kisnong lada pi long gabala kuloy pidai ban form no daka football academy namar khenang ba kane ka football academy kalong ba hila ban yakun sakiwei pat kiwei pat ki snong lane kiwei pat ki konstitusi khenang ba pinyo yakanam jong kajing pau ha kajing lekai kum ki kun samla ha kiwei ki jaka kidon ki kan thairu ke bele football dengan trying ne motomur padon de kan thai ne ladon tanga dokumen bai kan thai motomur na lor kajing yat kejat ha kajing trei ha kajing le football le kinang susu ki khawa te tang ini nga ai kit bok ki ruang ye pi bo kajing duai ngen sala ban pendep kup ki wei pat ha kajing lang salang ha ka ban kan tiu ya ka yo ka kot kham tam na ka liang kalenti ka sengkeng bat ka suro te tangi ne ki kentin ki ba khandiat khublai ye phi 6000 ngo khublai 6000 ngo